kum ka jing le batte la kam ya ka jing safrang jo ka jing pang TV office jong district tuberculosis nang po kala pelong ya ka rally la ne ka rally la ne ka awareness program hanang ba nang po akabale sembata langru deki auto driver la ne ki auto ki bakamai po nang po kani ka jing sembata deki auto kalau ka jing ya di ka rally kelang-kelang ki jaka jakan dongwa nang po kan pun sotu ban pensai ki brio ya ka jing ma bakila jing ya da nak ni ka jing pang Hading ke jinyak rally la pelong ya ka jalang apo pelau jang yang bar yo molong akabak ladan ka signature campaign berkemjuru intang pensyai na Dr. Ikalwing ibulong district tuberculosis officer jangka River district ya ka program lu la pelong rengkat ke semata lang fourth semester jangka bachelor of social welfare jangka women's college insyaallah. Kajing sheet mat, kajing push up, kajing hiar jing kia, kajing bombang bam. Kita kisin kiba pau jong ne kajing pang TB. Teku mengitip bagi kajing pang TB kadon arjai kita ke pulmonary TB bagi extra pulmonary TB. Ke pulmonary TB ke bata tang kita. Kita ngiyo i bhai ni kita kisin kum bajel ho ke sheet mat ke jing hiar kia kajing push up menit. Henry ke extra pulmonary part kakta ke banta jong ka met baro ka met jong brio like no tan hitor ki khot ke extra pulmonary Henry kakta baro ki khot jong ka met like no tan usnu ubat ki tersim ti kita kisin jong ne ke cimpang extra pulmonary ru ka syong kat kum ka banta jong ka met baka kta daga kta ya ka kli lani ke jabing brio yo ka jingking kli ka jingkiring da ladang ada jimpang TV kakta itu nirba niyo jimpang pengiar bat kajing bombang bam bat kumjuro da kakta itu snido kimi kikyang ha snido bat kumjuro kakta ladang ada jimpang extra pulmonary TV kakta itu siing dan jimpang mat jimpang sangkai kumta terter ti kita kisin jongkani jimpang TV ya pair na way brew hendai be 4 common signs ta kamot ke 4S bangi khot balong common ya baro ka de ka ta jing jil ho ka jing sheet mat ka jing hiar ka jing khia ba ka jing push up min te kum ki nongya auto jong ka dong ri boy pia kan du sibon ki brew ha kalang tiak ka jung pi dengan terpat ya pi ban pin ai ka ni ka kubor sekiwe ke awareness program ada pilap bagi nongshong auto jungpi la ni ki bahaying hasam ka jungpi ne ha ka jingalang hang nong ba pisiam ku ni ki dak kisin ban pin penale me ka kubor ka ba chapang ka ni jingpang tibi khnang ba kila ban wan kloi ban test chaki jakat test ki bahajan tam kum ki PCC ki civil hospital bat kui ki jaka private hospital ru kumju ti hapori boy ko jungi mencang snem ni dan bapang TV hadu ka nongot pitep hadu sau spa sau punya ngot ke bapang TV hapori boy ti na kini baro mentai ke bedang ti dawai ke de arspa khat nyongot hadu menta batang na ni usnem thamai bangi diagnose thamai bedang tip thamai bapang TV gidon sau pu arngot
ti kalong ke jingkit ke pakhya kum ka dong ripoi bang ya jan ke asam maupun ke industrial area kalong ke ke ba tang na ka health department nginom la ban ya le persya ke ni ke jingpang tb ti da ka jing yasno ti lang jong baro ki seng halang ki riu pai ba ki riu simet tingi kermen bangela ban job ya kan ka thong ban pendu jai no yo ni jingpang tb haus nam ar hajar ar kusan hoi kiton chipun ki jing habo ripoi ki jungi ya haba kum ka program ko jungi ka syam jing bangin la ban job ya ta ka thong kumba nengkong kabanengkong ka dei golong ka kinongpang kiwan kham slam habai kila tip bagi don kita kesin kung kini kepala patai haneng ru kisimpor panwan caka tes yong ka jingpang pertei ka jingpang kela yom kum ta ter han ringin dei penting de banwan kloi ban tes ki hospital ki bahajan tam kat banang la ban tes kham kloi bat kum juru dang la ban ai dawai kham kloi ka jingpang tb ngilala ban pun koi yaka kabaar kolong gajing tuna pam hakamet ubriu ka malnutrition ru kadai uai gajing kabangi siam jing hakaba ni ban sumar ke nong pang tibi laga ki tuna pam hakamet bat gajing pang tibi ka ta khamjur shu bat kumjuru gajing di dawai ru kimla ban yo bandi tikna namar ba ka telot kamet ka dawai ru ki baklain ka pan telot susu ya kamet ka jongki